Paralok, nga kwah ban pyni ha phi kumno ban shna ïa kane ka bisli, ïa kaba ki tymmen mynhyndai ki hikai ïa ngi ban shna ïa kane ka jingput kaba long ka jingput Khasi tynrai. Te ngan pyni ha phi kumno ban shna ïa ka bisli. Kane ka ktang kaba nga la dep shna ka dei u kg. Te phin shim ïa kawei ka siej bad phin khet ïa ka jingjrong nangne hangne kan long 46 centimeter thik. Bad kane ka thliew ka jingheh kan long 2 centimeter. Kam dei ban duna lane ban tam. Te nangne hangne ha ka thliew kaba nyngkong phin thew beit 7 centimeter. Bad phin sam hynriew tylli ki thliew. Ka jingjngai na kane kawei ka thliew sha kawei ka thliew kan long beit 3 centimeter. Bad ynda phi la dep sam hynriew tylli ki thliew, phin thew nangne na ka thliew kaba hynriew, hangne ka thliew ban put kan long 19 centimeter. Kumta ka la mih ka ktang kg. Te peit ngan pyrshang ban put ïa kane ka bisli. Peit kane ka dei u kg. Peit mynta ngan pyni ha phi sa kane kawei pat ka ktang kaba dei jong u kd. Te kane ka ktang phi lah ban khet ka jingjrong nangne hangne kan long 56 centimeter thik. Bad kane ka jingheh jong kane ka thliew nangne hangne kan long beit 2 centimeter shiteng. Bad nangne hangne ka thliew kaba nyngkong kan long 11 centimeter. Bad na kane ka thliew kaba nyngkong sha ka thliew kaba ar kan long 5 centimeter thik. Bad na kane kaba ar sha kaba lai kan long 3 centimeter. Nangta na kaba lai sha kaba saw kan long 5 centimeter biang. Nangta na kane kaba saw sha kaba san bad kaba hynriew kan long 3-3 centimeter. Bad nangne na ka thliew kaba khadduh ban poi hangne ka thliew ban put kan long 23 centimeter thik. Kata phi la ïoh ïa ka ktang jong u kd. Te peit ngan pyrshang ban put ïa u kd. Peit kane ka wan thik jong u kd. Peit mynta ngan pyni ha phi sa kane kawei ka dei ka jong u ka. Shim ïa ka siej bad khet ka jingjrong nangne hangne ka long 36 centimeter thik. Bad kane ka thliew ka jingheh jong kane kan long 2 centimeter. Bad phin thew nangne ha kane ka thliew kaba nyngkong kan long 7 centimeter. Kane phin leh kum ïa uto u kg mynne, phin shim 3 centimeter na kawei ka thliew sha kawei ka thliew. Bad phin shim na kane ka thliew kaba hynriew ha kane ka thliew ban put kan long beit 11 centimeter. Kumta ka la mih ka ktang bisli jong u ka. Peit paralok ngan put ma nga. Kane ka dei u KA. Te paralok, mynta nga la pyni ïa phi ïa kine ki lai tylli. Wei u KD, nangta kane u KA, bad kane u KG, kumba nga la pyni mynta. Te ngan sa pyni pat sa ha kawei pat ka por. Te khublei shibun ïa phi baroh.